Kador bar pelun jong kashnong erpakon ribhoy kalarai ban be no ya baro kibar jylla kiba shong basa ban bylla hapoh uput usam jong kashnong. Kani karai kalami hadin ka jingsha penyap dusman jong uba kirmen lingdo nong laj ubaladon lai pupras nem kerta ha unong bala bar jylla ubatrei ha RN Sharma Hotel. Uba M Thong ni, uba day urang ba shnong jong ka shnong erpakon. Ulapan pau ba yakini kirai, kitmu ban kanglat, yakibay pat ki jingja thombor, hakaju kapor man pintik na, ya ka shong suk shong shngan jong kinong shong shnong. Shu ka dorbar pelun kalarai ban sange no, ya ka jing ai sen rot. Ya ka jing ai ser not no objection shakibar jylla kibatmu ban sengkam hapoh uput usam jong ka shnong nangli shakmat ki nan travel ki badan hapoh shnong jingi kumbalarai kumbalapun bena tenaga liang jongi ka dor bar shnong mila persangkat bala hi ban yada hagwe dei berkan ka jingjia krang makan numdan kanu ka jingma ka jingmasau dei na kan ka senjam ni hab ban ya chakmat hagwe dei berkan ka jingjia krang ba ikun samla ki nok shnong ki marjan marpa baga jingbitar jongki kan poi sega kabenta kaban haban ya jat japra ka beja ya dei berka im lang salang minta